Tong ai ke blei pi barok ki paralok pi jinga ni kapor ke bamta. Bat ngangit scam bakani ke video menta galong jingger khun ta jopi das ngam ba na pale jimut ba ke bau blei kwa ban keren ya pi kan ke me jongan ke si blog jinga. Wat FOCUS palat ki jongan ke pyrthei ni ki bahkan ke pyrthei. Namar ki bahkan ke pyrthei kin sadam kilong temporary. Nakata kada wat FOCUS palat wat pale jimut palat ki badon hagan ke pyrthei ki blog jinga. Ngayu ingi le be palat ki bahkan ke pyrthei bat ngi kelet no ban le ki bangi dai ban le ngi kelet no ban le kata ka badon kam tam hagan ke jim ke jinga ber ke jong pi don chibon hagan ke singa yu i kani ke jung slai ke yo ban tre hagan ke jim ke jinga ke jong pi ke jing singa si ke yo ban tre hagan ke jim jinga ju pi ke jing perkhat ke yo ban tre hagan ke jim ke jinga ber ke jong pi namar bangila FOCUS palat ki hadin nang ta kawan ra no ke jing slai hadin ta kawan ra no ke jing singa si namar bale ngi FOCUS palat ki bahkan ke pyrthei bat hadin katukan ni por kawan no ke jing slai kawan no ki barok ke pun kol mari ni ke jim ke jinga ber ke jong pi ngai I don chibun ki samla ke ni si kila FOCUS palat ye ki samla jong ki kelet no ban shong hakijat ujuskwes barabor ki kim yo isho yelade bakidon kam ujuskwes kim sngot hu yelade ba ki long thli ba kim don ujuskwes bat ki FOCUS ye ki ba hakani ka pyrthei ki ba chapang ki samla ke jongki nakata ka dao ki mat ki ba pun kol mar ni ke jim ke ba pensngusi ba pun kuslai Nila FOCUS palat ki nila ya be palat ka spa ga pho harangi kilet no ban le ki ga bangi de ban le ban shong hakijat ujuskwes bat ban pului ka tin joble kalong tangkor kom hagi digisngi ka jingduwai kalong tangkor kom ban shong hakijat ujus kalong tangkor kom be palat ki bahkan ka pyrthei ki blog bisya be palat ka spa ga pho bat kawan ra no ye ke jing slai ke jing pai ke jing pra ke jing huri hura ye ngasem oi da bang ong kum ta ngam ong bangin om le treisho bangin om le le ke ban pendap ni ke met and rei ngila FOCUS palat ngila perkhat palat ye ke ba pa shabar ngi kelet ban pendap ni ke sim ke junga ber ke jong pi ngi kelet ban FOCUS ye ke bakan jam sim ke tin ke jong ble ko ong tumut brai ye ke bahaneng om ye ke bah ke ni ke khendeu ngi de ban mut brai ye ke bahaneng ki prog singa ngi de ban ye be ye ke bahaneng ki bom chukut kat bangi pan ngi be ye ke bakan jam pyrthei kawan ke jing slai kawan ke jing singsi kawan ke jing pai ke jing pra hadin katukan ni por bangila ebe palam ke pelok bisya hagani ke por ngakwa banong pi pelok bisya don kam man le yekta ke baro kumba ujisu ong yaka martha uong baka mary ke legit yaka bahatam ba anom don mono bala ban kene dan ban shim ya ke baka meri ke lele jisu ukhlem ong baka tu ko ba phale ke jimon kam jom pha ban pan khre ke baro kamlong ka badon kam re jisu ukhlem ong kumta re ong baka meri ke legit ya ke bahatam bat ba om don mono bala ban rongno ya kata ke baka meri ke legit ke pelok bi jinga ngakwa banong ipi agni kapor jangan gesing bamenta wat FOCUS palan ki bahkan ke pyrthei wat ya be palan ki provinsia Henry Kynmaw ban shong barbor ki jat ujuskus Kynmaw ban puli barbor ki ktin ke jong blei namar tang ka ktin jong blei ke bala manialam ngai fish ke bahaneng si ke bom chukun
Namar tagah tin ke jong belai ke bala ban pen seluruh ngai pi ban pen keben ngai pi. Namar tagah tin ke jong belai ke bala ban pen hun ni ke dem sim ke jungam ke jong pi. Namar tagah tin ke jong belai ke belong ke atiar ke bangila ban le persya ke bor jingdom. Naga tagah daw ke provinsia kan kwa banong pi. Ngai isibun ki samla ke ni kisi ki don pedang ke jing kuslai ke jing pai dono. Namar bakila fokus palam yo samla ne ke samla joki. Ki kilat no bakilong thli chapok no dot non. Ki kilat no. Ki snotho bat kitip ba ubleu i yaki henrei. Kim don por ban shong ki char ujisquest. Kim don por ban duai. Ngam tip ka nu kanta phi duai provinsia. Ngam tip ka nu kanta phi puli ka tin ka jomblei phi puson ni ka tin jomblei phi don por ban puli ka tin jomblei. Pe yo le se phi ong pi ai dao pi ong bangam sempang bangam sengut hu henrei ban le ki ki bagan diga perthei bat pi persyang pi le bat pi tip pi nang habai keren bat ki bakan jam simat pi ong ba phim nang pi keino ba phim sengut hu henrei bat ka perthei phim keino pi ya shaprang ngai idon chibun hagi ni si ke baye be palan ya ka spa bat gani ka spa ka pantron ni regime ka janga ber ka jompi pro singa ni be plan ki bakan ka perthai ini ki barok kilong temporary ki pro singa kimlong permanent tangga ketin jong belai kong ka beneng bat ka khendeu kin lek no tangga ketin ka jong belai ka ban yai ne tanggi jikular ka ketin ka jong belai ka balong yai ne kilong bom chukut nakata daw fokus ye ki bahaneng mudrai ye ki bahaneng kmit barbor ki khmat jumpi show disgrace kabmud shong barbor ki jat disgrace duai barbor haki jat duai barbor pentip barbor show belai ye ki general kamspi duai tei gane ga jim ga jompi prepare ye lede ban ye le ye ga thama ka bakan jaman sim ki prog bisinga what up hadu ba pindamat jing What up haduk ba pinde berdei tengku kata kathama. What up haduk ba napo kata kathama. Prepare shwa yeledi. Banyele kathama. Practice yeledi. Kumba usipai u practice haswa long sipai. Practice shwa yeledi. Practice shwa yeledi ki provinsia. Daka ba pishong barbor ki jat disgrace. Long ready banyele ka bor jingdom. Pen krek yeledi ke pro bisinga ban yele ke jing sngosi ke jing kuslai ya kanu bawan ban persyang ban yela mingai pi ke basniu persyang ban prepare bahai ledi ban yele jika diga bot jing dom aku ban oi pingin dia kan diga bot pro bisinga kimin barbor ki khmat Jesus Christ puli barbor ke tin ke jomble ketin ke jong belai ka ong singo hun na ba pio jingba mat ki jan kum namar phim shem labu ai ngi ka perthai pi wan thali bat pin lai thali ong ketin ke jong belai uthit jong jing kwa brai ong ketin ke jong belai on sapan sniu yang ai pi on sapan jot ro ngi jim janga japi an rai ngi de ban singo hun habang yo ban ba mat ban sap ban kup ong ketin ke jong belai namar ngi klem ra ai ngi klem bo ngi ka perthai bat ngi leit thli ki provinsia nginom la man ra ngi ka spa ka phau jungi nginom la man ra ye ki samla jungi ke ngi ka perthai nginom la man ra ye ke wat ngi ka jan ka banga phong kan support ki provinsia kini ke ngi ka perthai long temporary kin support kin sado kin sadam no dai tang ka sim jonga spi ka balong koror na ka daw don kam bangin sngow hun ba piskri o trai ba pidon e jingba ma gi jan kup ong ka tin ka jong blai sngow hun wat ye be palam wat fokus palam ki bakan ka perthei yo ba pin babi kala hadin ba phila poi ha kata ga du jok ka pro jinga nginom la shu ban kala ku mun du jong kam don lat shu kalan ka de menta
Begin ye pet in the jing pet tong jongi. Ban yalap the gospel of Jesus Christ, ban pensapriang ye gospel of Jesus Christ. Ban wanra gimet sim di bokodor. Basibun gimet sim di bokodor gi bompat ithuh of Jesus Christ, in ithuh no of Jesus Christ, kin pediang no of Jesus Christ, kin ngej no of Jesus Christ, kin bot no of Jesus Christ. Jisu kwa ban pedon kami piki pelong bisnya, ye piki samla, ye piki long kemi ki long kapa. Hagano nu gajaka ka pidon hangta pide ban long jingger khu. Nakata kada fokus ye ki bahaneng, ye ki genjam sim, ye ki balong na gahtin ga jong blai. Balada ngingile kumta ki pelong bisnya. Ngin la balong ki jingger khu ka jaka ka bangidon ka college ka bangidon, ka office ka bangi trai. Haga jing trai ka bangi trai, kanu nu gajaka ka bangi trai. Wat fokus palat ki bahkan ni kendau ke pelong bisnya. Namar ki bahkan deu kin sedok kin sedam no fokus ki bahaneng kemit ki khmat Jesus Christ mudrai ki bahaneng pentmai barbor ni ga jim junga speed ga tin ga jong blai bat ga jingduwai yalap barbor ga gospel ga jong Jesus Christ ong ga tin ga jong blai to persiang smart ban IT lede ong ga tin jong blai kum uta onong trai ubom le rang bat trai ba ya sambe ya kata ga tin ga Jingshisha. Ya shaprang ki pelok bisnya syukri utrai. Let say don bdang jupi pisyak te ka pom. Duai ka ni ga meji ni ga por jangan kesni. Ong Jisu ma me nga sat nga ga snam jumi nga sngut hu ngalong bopom. Kuma ukun soro area ule yang ni ga jaka ka pidon ya shaprang. Wat ai ba ga jing kuslai kan yo ban tre po jong pi. Wat ai ba ga jing snusi ga jing thang kan yo ban tre jong pi. Wat pli wat ga jing khang ki pelok jinga yo syaitan. Wat pli jing khang yo syaitan. Daga bapi pipi sya ya daga jing slai ke yo ban syong hang ni re bread ya ka ketin ke jomle kong bread daga jing slai bread ya ta ka pop bread ya kita ki ge barok ba penwi de piken ria ang ta pet nang ta ketin jomle ka ong na kata ka daw fokus ke bahanen ya shaprang syukri utrai pini igi gamba ge bakhra ge jang provisya hagan ge jim ge jompi uble unle ge gamba ge bakhra bat ge jingmen ge bakhra kan long ge provisya lada iwe mit sim bokoror in kala ko mun lada mangawan pingi tre ke kam go jobleng yala gospel haganun ge jaga ga bangidon sibon ke mit sim bokoror Kynmaw ge jingmen sibon ki yeng ge sem Kynmaw ge jingsuk ge jingmen na kata kana fokus ke bahaneng om ye ke bahakan ge pyrthei ge program singa ublen gor khoi ngi baro ge meje ge smi Kynmaw ban share ge video shagi program chupi baro ge program na mar sibon ki bru hagan ge si ki don kam ban yo sngo ya khubor ga jong blai kidon kam ga jing penim kidon kam ga jing mam kidon kam ga jing palat ya ga deliverance share ga ni video sham barok ki blog bi jang pi le ki ni ngai pi number be ki blog singa ublen gar khu